Tepet perlok ngan pen EP kane kadai ka dawai siar kabaya dai nak benta kini ki siar ki bajarho bat ki ba sahiau te ngan itu EP lada ki siar ki jarho bat ki sahiau suki ki siar jong pi kin sayap kimla ban im lada ka sahiau bat ka jarho ka don haki ki don kam ban yo ka dawai ka ban pen khia lem gumta ki siar ka ba pilari bat pila pen he pen san kin sayap lese pila pendi dawai daki dawai parang lane daki dawai hospital merat pisiam ba kam don jengerap ki jerho si jerho sahiau ci sahiau tengane tu pi pendi no dakane ki siar jong pi kin sajem om dai mai ngachu ong henrai ngala siam dalade ngala experience dalade namar ngi hayeng ya ribun ki siar padhaba ki jerho ki sahiau imjulik thit dawana yau henrai ngi pendi bai dakane ni siam ba ki siar hadin katokane kila kijem dadangi pendi tang sibilaru pin i tang hadin sitayau kila jam badlada pi sngodon kam pi kwa ban kili jeng kili ru pila ban kili yang ha ka komen badlada pi kwa ban yo ya kane ka dawai ru pila ban yo na dukan jonga nang ne na yo no ston lane nang tai na sulong pantip khab badlada pi kwa ban yo ikane ka dawai ro pila ban yo na dukan jonga hang ne ha yeu nong ston lane hang te shalong badada phi kwa ban tip kham benia pila ban chupun ro yanga haun ne nombar en riu khnai not khnai nu sau ar nyau lai nyau riu khnai not khnai nu sau ar nyau lai nyau soba sapun haun ne nombar lada phi ngau don kam kublai chibun